ka Jaintia Students Union Syndah Unit mynta ka leit ban ïakynrai ki jaka trei bapher bapher kiba don ha Muktapur ryngkat bad ka jingdon lang jong ki pulit. Ha kane ka jingleit khynra jong kane ka kynhun ba la don lang u General Secretary u samla Heiplan Miki Tariang, u Assistant General Secretary u Banteilang Suliang bad u Finance Secretary u Mebanri Suliang, la shem ba la don bun ngut ki nongtrei bar jylla kiba la wan trei ha katei ka jaka kiba ym don ki kot ki sla. Namar ba kine ki nongtrei kim biang ki kot ki sla, kane ka kynhun ka la beh krah noh ïa ki. Kane ka seng ka kyntu ïa ki nongai kam bad ki kontraktor ba ki dei ban register ïa ki nongbylla jong ki khnang ba kan ym buh jingeh ïa ki nongshong shnong. Hini por kam ka JSU Syndah Unit kawa em hini hapoh shnong Syndah, da wan pait ban sli kot sla ïa kitai ki dkhar kiwa kreh hini, kiwa da pynkreh da uwi kontraktor. Te hadien wa ka seng ka chem kawa toh wa ym em biang kot sla ïa ki, te ka seng da phah sngeh ki ki kreh, wa chong thal ki kat um em biang kot sla ïa ki. Te ka seng ka kyrpad ka ïa ki kontraktor kiwa pher wa pher hapoh ïa ka jylla waroh kawi, wa ym hok wanrah kulmar ki bar jylla kiwa ym em biang ki kot ki sla. Neibhah wa ïohi katni mo, katkam wa man katte toh ka ILP toh ki kawi man ka kawi kawa demand ïa na ka bai sorkar ïa ngi. Ka seng ka kyrpad jur ka ïa ki kontraktor kiwa pher wa pher kiwa kreh kam hapoh ka jylla Meghalaya ïa ngi, u sngewbha ki u rah da ki bar jylla kiwa da dep register ïa kot ki sla ïa ki. Kyntu ka leh ïa ki kontraktor wa toh sngewbha ki u ïalap ïa ki trei jylla wa khih u kreh ki. Te mynta ki kam kiwa pher wa pher, neibhah wa lada im ïalap ïa ki trei jylla ka mon i u ïoh ïa kata ka experience. Lada ong bad phi kata ki trei jylla ym tip ki u kreh lane ym em ki kata experience, ka mon u tip ban ki kata experience khlem da ïalap phi u kreh ki. Ka seng JSU Syndah Unit hini ka por kyrpad jur ka ïa waroh ki paradoh parasnam, sngewbha u rong lang ki paradoh parasnam ïa ngi, dei wa i ka jingkyrchan ïa ki liang ki kam ki jam, dei wa i ki kreh, u kreh ki, dei ïa u im ja im sngi ki. Dei wa ym hoi u khon myntoi ruh shimet donhi, ïa u myntoi ruh shimet donhi. Ka dei te donhi, khublei shibun.